Ubak KP Pangnyang, MLA Berim Karam Rajar Ngam Constituency, Lapan Pau Kejing Sengodiau, Hadien Bolaya Kendo Iki Nongrap, Namar Kejing Kendo Jing Jungki Ban Shalan Yus Ing, Usinsar Bat Kiwe, Wan Haba Kitegi Mar Kideki Be Yayau Bah Kijaka Kaput. Ulong Bakane Kelawan Raru Kejing Her Hakayok Kakot Jungi Nongshong Shnong Ketekatan, Hakaba Kitegi Marap Mentakin Saput No, Lada Kasorkar Kample Kilat Kilinti Kabala Ban Aila Iki Nongrap, Bakin Shalan No Iki Marap Jungki. Uba pangnang ulakan turu ke sorkar bakan penklan cucu kijing paharah ki bentak kaput namar kahahem bat keboko kide kisnong ki bajan bha bat ka kadling sunjong ka asam Hadin mangliok ni keduk sibun kinong ilam sinong jong kisnong ba pera po ka West Khasi Hills bat kunju ki Wei district ka ikicing makwa ban bu hani khat ban wan ra kijing perkhat jong ka sorkar ka dei kijing jukin norap kumur sang idon kinorep cilenter gini ke border area ke bahaba sing bersensar ki yai bah but kini ke West Khasi Hills berokawai we habat ke Kamrup district baru Sharif Hoi district ni ba baro ki barep sing ni sene be jaga yau jo asam te baro ki barep sensaru ki babun bahi ni sene aka yau jo asam te dulu balon gini ke lockdown akabak interstate entry point kam dan show ila khang lut ye tu ki jaga prokhot bani ro menjadi temda ka ke jikwa ba ki kwa bani yo na sarkar nangi nang ram bola bani ba kini kising bagini sensar ki yo bandi kan da kanu kalat ga ba ka sarkar kan sim kilat lenti la ga dai bande ding ba ka mi kafet din ba kanu kalat bani yo ban wan ban thit gitu ki marep ke chongki namar ba kani ke jingkhang nam takala ta ya ga jing duk jong ki briu namar ba ki ba bun lam ki long di ki marep mar riang kumtalada ka sarkar kan don kalat ban wan thit da ganu ke agency jong ka sarkar ne jong ki briu shimen kan yarap shiburi ki ba ki ba na ke jing duk ma ki bi othit ki bi odi shu ya ki mar ki ba ki la rep Teror kini ru ngalai persang ban kren baru Deputy Commissioner jong ka West Khasi na sungu ye iru ila ai ka jingtho sha du ka sorka ban ngi osngo ba na kaliang ka cabinet na kaliang ka sorka ka priang e kata te ngi kwa ba kani ke jing wan thit ki marep jong ki norep jong kani ka district ni bar ki district ki jong hi kanton na kaliang ka sorka pila nang bagi pa ke di ku ngi ka po kila ban yo khau ne ki dukan kila banyo ukhaw na ki naglingba ka ni ka supply department ke jongi food supply department ka jongi rei kibri kim dan bisa ke kisi to ka ba arpat kadon ki jing ka ba khraw yangi ki ni ki dan hasil ter jong ka border area hoi nagaliang chief minister nagaliang ka sarkar kala ai ka penjari ba kanam dan chu ka jing rum yabi mo apo asam sport ke lia legi jing tip jonga kalong na du ka ta ki khap malang ko na aradanga compulsory kerjai terter namar naglek asam nim shubi bagadon ka checkpoint mo ya ki entry point ke ba ki dun ko mathia bari pergi we ki chaka tenak ta kata ola da hoi naglek ka decision ke jongi nagal district ke jongi ki police la penbiang di don ro itilam bagishno ba anam don chu ki bale irung le the le pet na sitai saka po asam ki chno ki dan ko ko dia tempat ni dang lap baki dang don kita pun kita kirung kimi kawai galong ba na kaliang ka asam kam don ka ban check strictly ye gitu ki jaka ki baru kami telor kali ni kwa ba ka sarkar jongi susu na lor bakala penbiang ye ki lat pahara baki pen hajusu bat ni khot ke apilu ye ki pai ba susnong ba ngirungin aging telang ka ba kham hasusu aga ba baro kai gitu ki snong ki baron tere ke border area kin don ki volunteers kumba kile o shakta gi wi shno ba kim dei ban sha dala dei ban lek bru jing shatai se po asam ba kim dei ban rung nang tai se ni bala rangim la ban lek kumta ni don ke jing ma ka ba khaw na mar ka boko ka hahim ka dei ga chaka ka ba jan bhaya ka airport apo Guwahati ba bulan tiba ka ba ki babun ba ki ba wan ba mi kila bandung lembaga lampi area kila bandung lembaga ranunga area kila lembaga malang area bagi beda kecaka ki border area telor kini nagaliang jua ku ki
nong pe nok ilem ya kan ika area ka ba don apre ngani ka jing e ba kraw i khot i pai ba mi telang i kerpar ke sarkar ban tre kam hasu ini jing e inki nore ba dia kini ki jing ron jong ki we pat ki bring na po ka we ke celah po ka state ilem ba ki border area